Kubor ka Batesi TV. Lawan da Ashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Kajing Shalun mau jong kawai ke kali pulit kabalajia menta kamit hajaya pedeng. Ladon wei uba mensau uba empat la bantip kerteng hadu mentaru. Bad yauni uba mensau udang syak sumar menta ha Dr. H. Gordon Robert Hospital kabadan hajaya. Kani kajing jia kalajia menta kamit ha kapor kendai baje AA kan baki pulit kidang yat pahara hakitan jayau. Da kani ke kali bolero. Kabadan your registration number ML05U8619. Haka jaka baka jia kani ka jingjia la yoi yaki helmet jong ki pulit ki basapriang hamadan bat kumjuru ka jingsop jingspan ka baki pulit ki jupong kadon hamadan. Hadin kum basiteng kenta AA bala jia kani ka jingjia ki pulit ke lomding jeri ki lawan poi se kani ka jaka ban lum ya ki tiar kitar hamadan bat kumjuru ban wantan ya kani ka kali kabadan hapadeng surok. Om Chem ladon satya ki bayoi ha kapor bala jia kani ka jingjia kumta ki breu ki basyong basa ha kani ka tan kim shem lala ban batai.
Thay đổi nó phải được không?